Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinongelam ka Bharatiya Janata Party Meghalaya haka santri unailur aja apusan kilalum ya kajing lang bakarpang ban ai kajing Khublei ka sarkar kami halor kajing pen kala thamai kajing lum khajana ka GST khamtam ban pen bha ya kajing em jang pat ba ki baduna haka yo ka kod habakran chikila pathai khubor haka ni gasni na kalyang u general secretary uba one kit bok poshna ulapan shai ba kajing pen kala ka GST kan wanra ya kajing yo anong ya upat ba bat ong ru Banadu ka arpu artere ki dor haki marba mardi bat kiwei kin sahiar dor bat kin don ru ki ba om dan kam watang mansir ka tax ru kani kan pensuk ia ka jing im man kasngi bat kan ai pisa hakti ki padba ban pen klanye ki nong seng kam lajong bat kan tiu ia ka yo kam yo jam shushu uloong baha kapor bakari kum ka Amerika ki kan do jing e na ka jing ki dor ke India kalayo ban pen kala ya kani da ka jing lam balayo I jingai jong mintri rang ba do kari bat ka kan hun ka jong u bat kini ki jing kala baro ken wanra ya ka jing im babha bat kala ban kan show pisa hakisnam banwan Syakiri nang pathai ko kadai bangi nakanyang ka party bat kunjuru haka kerteng jong kinong song trong cái jela Meghalaya ikwa ban ai ke jing Khublei khamtam ya menteri rang ado kari u Narendra Modi bat kunjuru ya ke menteri bapet ya ke pelatih ka Nirmala Sitharaman ke pelawara ya kani ka GST reform ke jingkela ke ba kaban wara jingyo nong yang iki padba khamtam yikitu ki beduk ki bastam tapi pet banang ni syakmat hadin ka arpu artre hadin bagi se implement ya kini reforms ki marban mardi kin saya do but ki don le ki marba num dan taxu kum kedut naka 5% it will be 0% ki makhon ki basna na kadut ki lahir but ki tiarien tiarsen ki nihador but khamtam e habede but ki dawai dashin ki bakta ki bayarap but ki ba ki don kam mantapor hangtur bon ki dawai ki medical oxygen gini prokhat kaslak kala kalalun bat kani kanwara shibon ki jimentoy ya ki padba nong sok bat khamtam e ya ki padba nong sok jangan jela juni da pipet ya galis ngathrai wat haka leng puli puthiru ki bon ki tiar ki ba menswa ka tax kari 100% mentagi sekolah 0% tabon numdon ka numdon khajna shu te da pipet kinu ki dawai ki bede baki jingpang ki bakla niki cancer drugs naka 5 but 12% ru lapun kala no 0%. Ti kani ka penpau ba menteri rang banu udon ke jingskokia. But habang iong ba kari ka de nya chmat ban kil banang roi nang pa kini basic ki jingdon kam jungi ki ba but kani ka GST reform si ka peni ba ka sarkar BJP hapo ka jingyelam jong menteri yang baru kadan ya kata kathong banwara shisha ya kata jingkala ka baong ka sokar ka bagi ong tin di sab ka sat sab ka vikas tebut barok lang kentup lang ya barok lang ti kini ki penmi bat hot ngan fipet so kini tiar jong ki karat karian lu naka 18% to 5% ki kum kitayar jong ki tractors ki pun ki game kilis belai atrai don prapulai tili ki tiar ki marta ki bensi hadon tekani ka pampasha tengah trai kalong ke jimdan bok yani khamtam akan dijuk kaba insya Allah ke genzi mo kani ke juk ka bangi we look forward bangi pet ni pashman ba dari kanang yo shibon ke jimdan toy lemba kini ke jingla GST council ni kadi continuous process but habide ba kani ke jimpen hador kamdi ke berjalan tamne ngatrai ka pelade
sedang banyak keren na do kita sistem tam almost 1.5 years. Thread-based discussion was held. Banora igini slap pi kamni pima bacu omongan cu penhiar nakakhatsan nakakhatar kasan nakasan sekazero. It's a lengthy process. Tengah try ke jingkro jong ki sempersha kalong kadika kamam ju ki keno number bang things are happening tahapan keno andrete kapaugi haki tenre mentah kalalong ka jingtre stom jong sarkar India hi kala belong ba ya ka ege jing temu jing pa ka ege jing anglo jing pa mentah ka orlong banang desh pat kin sepun ki men so orlong te athai ki pa hi ki nong pet perman kin sesuthu ba ka ege bajahi kalong namta ka mission ka ba peni menteri rang bado ini ka Viksit Bharat a developed India by 2047 kata kamno mlaban jamda jadi continuous process and this landmark decision kalong kawai na kita kista siya kata The opposition has been. there's a term which says jago grahak. Jago means the consumers should know that is their duty bound. Their duty bound to whenever they go for to buy any products, it is their duty to get. Have you done it? I personally yes, whereby when we buy we do ask for receipts, and especially when it comes to such medical medicines or anything which you When it comes to. aware. I don't think so such misuse can be done by anyone. People should be aware and should raise up their voices.